Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District, ha ka 22 tarik Kyllalyngkot 2025, u la kweh lama ha ka jingïakop mareh thong ba la pynlong da ka office u District Social Welfare Officer, South West Khasi Hills District, ryngkat ka District Hub Empowerment for Women, South West Khasi Hills District, kum shi bynta ka jingrakhe ka jingdap 10 snem jong ka Beti Bachao Beti Padhao Scheme, ba la pynbna paidbah naduh ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2015. Ki nongïashim bynta ki long naduh ki hep rit, ki samla shynrang, ki samla kynthei bad kynthup ïa ki longkmie. Ïa kane ka jingmareh thong la sdang na phyllaw jong ka office u Block Development Officer, Mawkyrwat C&RD Block ter ter, sha Mawlangwir, Nonglang, Mawten, Sehbah, Lad Little Star, Lad Civil Hospital, bad la pynkut biang ha phyllaw jong ka office u BDO. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u District Social Welfare Officer jong ka South West Khasi Hills District, u Bah E Tariang bad kiwei kiwei.